Khublei ïa phi baroh ki paidbah ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Ha kane ka video ngan pyntip ïa phi kawei na ki jingpynbna kaba kyrkieh. Sngewbha ban sngap bad ban peit ïa kane ka video. Lada dei khamtam lei lei kiba dei na kine ki dong ki thaiñ kiba ngan sa batai bad ngan sa pynsngew sha phi, sngewbha ban shim ïa kane ka jingkitkhlieh. Ngi kum ki nongrep ngi la shah ñion bad la shah lynshop, ngi donkam ban peit mat nangne shakhmat lyngba ka jingïarap jong ka Hill Farmer Union. Te ngi don ban pynsngew ïa phi ïa kane kawei ka jingpynbna. Kata ka long kumne, ha ki nongrep ka Nongthliew area baroh kawei. Subject, ka jingïalang paidbah. Ka Hill Farmer Union Nongthliew Circle kan pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha ka 26 tarik bnai ba 7 2025, kata kaba dei lashai ka sngi Saitjaiñ, ha ka por 2 baje nohphai sngi. Ka jaka ka ban long ha Community Hall Synjuk ki Nongsynshar Shnong Nongthliew area, kaba don ha ka shnong Umthlong ha ka dong Kyrsen. Ngi khot ngi wer ïa baroh ki nongrep ha ki dong ki thaiñ jong ka Nongthliew area bad ki shnong kiba marjan, ngin ïa mih paidbah ha katei ka sngi ban ïathir halor ki jingeh u paid nongrep. Ka sur u nongrep kan sawa ha kylleng ki jaka. Khublei shibun. Kane la pyntip lyngba ki nongïalam jong ka Hill Farmer Union Nongthliew Area Circle. Te da kaba burom sa shisien pat, na ka liang jong nga ruh nga sngew ban kyrpad khamtam eh ïa ki nongrep kiba na ka dong ka thaiñ bad kumjuh ruh lada phi lah lei lei na baroh kawei ka district Eastern West Khasi Hills. Te sngewbha ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang paidbah kaban sa pynlong lashai ka sngi. Te na kata ka daw wat nym bynnud ïa ka shi sngi ban pynlut por na ka bynta ban sngap bad ban ïathir ïa ki jingeh jong ngi kum ki nongrep. Te sngewbha sa shisien pat nga da kyrpad jur ïa phi ki nongrep baroh kiba ïohsngew bad ïohi lyngba kane ka kor media lane kane ka YouTube channel ka jong nga bad kumjuh ruh lyngba kiwei kiwei ki lad pathai khubor, sngewbha ban shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban wan ban ïashim bynta ban ïasnoh kti lang ha katei ka jingïalang paidbah kaba yn sa pynlong ha ka shnong Umthlong ha ka dong Kyrsen. Te ka jingïatreilang ka jong ngi ki nongrep hi, ym tang mano mano, baroh ki nongrep, ka long ka bor bad ka iktiar kaban wanrah jingkylla ïa ka dong ka thaiñ bad ïa ka Ri Khasi hi baroh kawei. Te shim ïa kane ka lad ka kabu ban wan ban sakhi, wan ban ïathir ïa ki jingeh kum u lane ka nongrep, khnang ba ngin lah ban solve lane khnang ba ngin lah ban ïoh ïa kata ka hok kum ki nongrep. Te tang kata hi, khublei shibun.